Sa sisian pa ni ka por ka mamanta nga ai khablei fi wi baro haga kerteng ke bathiang tam ke jong Jisu ngadon haga ni ka por banya kran biang bat fi pat sa sisian na ka tien ka ba em ka badan bor ke jong trai ba ngai ke jing persle ke jong trai ka tu kan bangi dang ya kran ya kan ka tien ka ni ka por ka mamanta ba ka tien ka jong blei kan long shisha ka bor ya fi kan da long shisha ka jingker khu baga ngai ke jing persle ke jong trai kan penjot ke lengkor jo ke jing dom baro baga jing persle ke jong trai kan ai fi ke jing shaimin sim ya ka ba fila ban bat ya kan ke tien ba pin yo kchap ya kan ka jing pensle ka ba menta ka bo trai the ke jing ke jong pi ba fin yo ke jit ya kan ke tien ke jong blai ya ka ba fin yo im ya ka ba fin yo shi shai ke jing ker khu ha ke jing im ke jong pi ai ku blai fi ke ba pet ning kong ba ki bala ju snap ro na ka por si shana ka sngi fim ngia ban snap ke tien ke jong blai ba ngai ngo yu try ba pi snap ba pi share ya gini ki video nga ai ngo yu blai nam ta kata si sha ka ne ke jing kren jonga kam sim la long leno ai ka tien jong blai kam sim la sap ai haba ni sam na ka ne ka platform na ka ne ka YouTube na ka ne ka channel jong ka potnet ba ngai ngo sha yu blai nam ta kata bang nget akan ka skir kan long jingker khu fi kum jo kumba phi yo diang jingker khu menen menchwa pat man ta ka skir nget fi yo diang jingker khu hagan ka skir nga kwa ban bo ya kan ka subject ka ei ka ta ka ba kong san tam ha ka jing ga jong breo ka ei ka ta ka ba kong san tam bat nga sngo kan ka por ka man ta ladang nga perkhat chapang gani klem gani am ubreo am umla ban em klem kani mla ate ban poises airu klem kani mla hiru ban yat pat sakawai gasngi klem kani ka jing ke jong breu ka shulong len ai ka sap ai ba ki shujat ai bat nga kwa ban kren hang ni ka por ni ka subject na sngo ko manga yo diang jikar khu ila die ngai ka finalong si sha ki bla kul khuru pinyo diang jikar khu lang ha bi snap ya ka ni ka tien ni ka por te ding ta kwa ban ong ye phi ban karpat fi balai fi plat ka por ga jong fi tang khandian ban snap ye ka tin ga jong blai ban ngai ublai udan ban kren bat phi ha ga ni ka sngi ka bamanta te ding ta ga ni ka sngi ga kwa ban kren ye ga ni ka subject ka ei ga ta ka ba kong san tam ha ga jing im ga jong breu ho dan na preng ju fi ong ka ba kong san tam le se ka la ban dei ka spa ne ka ba dei ka jing don jing em ke jong phi le ne ka jing nang ke jing start ke jong phi ka yeng ke sem le ni ilok ni ki khon ka ba kong san tam le ka kwa ba nong fi ke ni ka sngi bam ta don na teng jong phi ong email pa le ne ki men ki para mo ba long kong san ha ke jing em ke jong phi ne u blai ba kong san tam ha ke jing em ke jong phi ba ding ta kwa ba ni kren ni ke subject ni ke sngi bam ta ba ngai haba fi snap finang yo bor nga sngo ni ka por banganong pen slam show nga kwa ban pait na ka thin ka jong play nga sngo ka banganang puli ka thin jong play nga sngo ba ka ne ka dei ka ba kong san na ki ba kong san tam haga jing im ka jong breu inya puli ka ne ka por ba ka ta ka dei na ka hebrew ka nong ka ba khat bai ka khat ka ban rio ka babel ka kren ni ka ta ka ongom ne reclaim ka jinget amla ban pen sngo ba ya u na marka day uta buwan hajan ublay ban nget ba udan bat ba ulong ba ainong ya kita ki bawat ya u klem ke jinget mla ban pensong ubha yu blay oi bun ki brio ha ki sngi ki sunat ban pensong ubha ki parlok aba ki khot ya di ya nginya bam ya nginya likai ya nginya im sngo ubha nginya le sngo ubha shisha da ka ba fiong ni ban pensu si te mo sngu long sngu biet nang sngu sarong than te ta ha ba ki perlok ki khot pi pensu bhai ki filet chata wala da fili ban le ru iti ki kam snio ne ban pensu bha ya nur ro ya kwa ba dong fi ka ne ka sngi ba man da wan pensu bhai ki brio ni ki he ki han ki jong fi da ka ba fi pensu bha da ka ba pi kmi lan ti ban yo ai ki don ki ba pensu bha da ka ba ki IT no wala ka met ka jong ki ban de no ban pensu bha ban yo ai ban yo favor ban yo jing sham pensu bha pi pensu bha da ka ne da ka tai ka ka ba no fi ka ne ka sngi ka thin ka jong blai ka ong tang ka ne ka ong bai klam ka jinget mla ban pensu bha yo blai tang ka wei ka bo blai u kwa na ngi ba ka ta ka long ka jinget namar klam ka jinget
nghiêm la ban pen sngub hai yêu blay today ta ka proverb lai ka khot ka basan ka ong tu nget how try da la ka donut baro but what chania hala ka jong ka jing shampang tu nget how try da ka donut baro nget da ka donut baro what chania hala ka jong ka jing shampang tu nget how try today ta ka kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka bamanta da fila nget how try am nget da ka donut baro but sin fila nget how try am kata ka jinget am ka pen sngub hai si sha yo blay ka pen sngub hai yo blay ba ka sam ka ba si spa khat pra ka de khot ka ba pra ka de khot ka ba pedeng jo ka bible ka ong la ka ba nget how blay ban ya ka ba shania haki breu tadeng ta la ka ba nget kalam ka jinget mla ban persngub hai yo blay but you sin ba phi nget am ka bible ka ong ba you sin ba phi nget am la pen sngub hai yo blay am ka Bible ka krani ka tana Ecclesiastes ka nong baar kani ka khat ka bar fon reu ka angom ne namari ubreu bo pen song bhai ublei u ai ka jing start bat ka jing tip bat ka jing kemen henry hauta unong pop u ai ka jing stam ban lum bat ban kentan ba un ai hauta bo pen song bhai ublei ka neru ka long ka bathala bat ka ba be ya ka ler ka Bible ka ong lada Pim ban pen sungguh bahaya lah di, ne ban pen sungguh bahaya kau perthai. Kabamut hi kata ki ki jingle ki jong fi lum fi kenton ha ka bakhat do em ka dewi tanggal air. Ka Bible ka ong kalong ka bathala bat ka be ikal air kamut ha ka bakhat do jong ka jingim jong tau bri ka long be ka basuda ka bamdani ai. Henry utau bri u pen sungguh bahaya u blay ai u ya ka jing start ya ka jing tip bat ya ka jing kemen. Baru blay un airu ya kata ka jingker khu ka jim ka jong u ka jingker khu ka bawan nakita ki breu ki bam tip you blay lene ki ba kentat you blay tadeng tala da fi kentat you blay fin pelang ya ka spa na mata ki wei tadeng tak tin ka jong blay ka ong ro la na pulih ka ni ka pon na ka proverb ka ba khat lai ka khat ka ba arpoi ter ka ongom ni ka jing sniu ka be na dien ki ba pop henry ya u ba hok on ainong daga ba bha ubriu babha un e no sa ya ka benta pateng hakikun gikun jong u badia ka spa jong nong pop la tengka ya ubahok ka Bible ka ong igata lada fi nget ha ublay ka jinget ka pen sungub hai u try but ha ba pi pen sungub hai u try ka ba mut hi gikun jong pi ru kin yo ya kata ka benta ya ka ba fila bu pateng na ka benta jong ki Henry ka Bible ka ong ni ya ka spa jong nong pop la tengkai na ka benta ubahok te ya ka spa jong ubta ubapop ta ya ka spa jong ta nong pop la tengkai na ka benta ta ubahok kamut yu breu bo pen si yu blay ude ta ubreu bam dan ka jinget klam ka jinget mla ban pen sngub hai un bat uta bo wan hajan jong blay un nget bo blay udan barun ainong yu tadeng ta ka tin ka jong blay ka ong ba habangi nget yo diang ye ke jingker khu ha ka bakin jado habang inget ru yo diang ye ke jingker khu ka bakin jaman sim ka Bible ka on kata yonis like hat reu yo snow na ka por na ba blay u it ka tai ka perthai ka ba ai di no khon ba khamar we we bang nget ha onom jat sho henry un yo ye ke jing em ka ba bam ju ko shu nget kala pen sungub bahai u blay ba ka ne ka jing pen sungub bahai ka jong fi u blay wan ai ha fi ka jing kwa ka donut ka jong fi ba ka donut jong fi ngatip pi kwa ye ka jing em ka donut jong fi pi kwa si sha ya ka ta ka bom ju ko ringkat ba du blay ba ka donut ka jong fi ka don bi ka jing kwa tapi kwa ye ka ta ka jing em pi niok diang la fi kwa ye ta ka bom ju ko ba try fi niok diang na mar pi nget te uta bo pen sungub bahai la dia u try un ai ka jing kwa ka donut jong fi kwa ye ke utrai em habo wi pa pi nget em pi niok diang ba reclaim ga jinget mla ban pen sngub bahai u blay tadeng ta kwa ban on fi ga ne ka ski ga bamenta wa Abraham ula nget kum tala nyau ka hok ha u yo ka hok bal kata ka hok ka long ba u yo si sha ka jing long hok ban om na kata u yo ru ya ka jing ka khu ka bakat ta kata bo da kala long si sha u bar reus patam haga da por ga jong u But then ta ko abon fi ga ne ski ga menta ka ba kong san tam ga jim ga jong fi ka long ban nget
ngej hau blai wa juang ni nga khamla ka bangej I email pa lane ngala ka bangej mo ha ka bok kan sep lane ngan ngej haita ngan ngej haita ne ban ngej te ka ka banong fi cái bậc khăm lạ này cái bậc không san cái em phi cái đấy bị cái jinget hậu play mà là phải đơn cái jinget cái bên sông bahai hậu play bởi xin bộ play sông bahai pm un play chỉ sai cái jing khang cho cái bên anh un đã thế là bốc cái jing cái khu hay cái jing cái jong phi bởi cái thiar cho phi cái đáp cái slay haro banam ngam cho cái show thế ta qua bên ông phi cái này cái sngi cái bom ta bộ try ông cái ta cái kinh tiền cái babel cái ông cái baro cái long cái bala hậu tàu bằng ngay bị xin bờ phi ngay cái bên snow bahai ở blay bị chỉ xin bờ blay ở snow bahai ya cái bờ phi ngay cái long bị cái bala thế nên ta cái long bị cái bala yêu tao bala ban ngay hậu blay bên đây ta ngay wajud artian ngay nama la fila ngay cái bên snow bahai ở blay bị chỉ xin bờ phi bên snow bahai ở blay pinyo pediang ia ke jingkwa ka download ka chongpi pi nget pinyo pediang club jinget yo eru app tadai ta nget namar kata ka pen snow bha yo blay nget ne ka pol train ka kui fi bang snow ba pin nget bet ya ka ba khtin jo blay ka kular ya ka ba khtin ka jong blay ka kran ya ka ba khtin ka jong blay ka la mi action tur ka jong shu nget bet ya ka ta blay wang am shu nget bet balada bila angit am katakan pen snow bahai blay bagi sin bo blay snow bahai katai kala pen snow baharu ya pi tadin ta fin ibi ki kamba ga jong blay na ka sngi ha ga jm ga jong pi ha ni tip ba hapdeng jo ki jing hapdeng ki jing ale hapdeng jong ki jing tenjo ki babon ka abang fi wat do man sim wat ju no liao kata ka dur khamat ka jong fi ru an rei to ai ba fin ngai nget pen snow bahai yo blay la ka sngi im ban pen snow bahai yo blay ka jinget ka pen snow bahai yo blay ba deng ta ba fi nget pini ibe ki kamba halor ki kamba ke bo traim le ka jim jo fi ni ka por ngi ni duai bo train kar khoi fi trai ni ka por nga aingo eme badon shibon ha ni ka por ko kan ra trai ki badon ha pedeng ki jing le ha pedeng ki jing shitam juga met apdeng gijing shitam maka yo aga kot apdeng gi khoro khoram juga jingem apdeng gi kunram maka yeng gesam try mi ki kombaki ki long mi ki ummat ta try ka no ki la jao ka no ki la yam try ka chintur ka jongki ko try ka ba yam ki khamat ki ummat ki jongki ko try ka download ka ba pat ka balwet try mi ko konat ba try nga tip ba mi sin ai plat gong krani phi ka ne ka sngi na snow try open ba pla yam plat fila ku slai plat na ga manda ka yeng ga sem ga jong fi ku slai plat na manda ka ne ka jinkit si shafi kit ga jinkit ka ba khiam dan ba snow tho dan ba yarap ya phiru rai fi kit marwei ka ne ka jinkit ka ba khiam ta ka yeng ga sem na ga banta ki ni ki jing le baro fi kit marwei na pa ban ang kong ne ka sngi bahaba pipi nget pipen snow bahai yo blay banganget aba pipen snow bahai yo blay si shau try un le gi kamba wanum ya da ka jingyu ong ka tin ka jong blay re ya da ka jinget mar ka jingyu ka jong pi ka long tang shibet kita ki jingele ka long tang shibet re ka ta ka bam yo ka ta ken ka long bam jukot ka ta ka ba blay la kular ya ka ta ka ba blay la kren ka ta ken ka long bam jukot mar si sien ba ka la mi na shintur ka jong blay u long bam jukot ka tin jo ur ka long bam jukot pada heng tanga nget aga ne ka sngi kong wanam go slai train kar khu ifi baga nget do menta ka sngi la pi yam pi pla I pop ke jong fi try pi pan ke jing rap no try amun kner lagi kti bo on ya rap ya pi on le ki kamba dam ta ka jing ke jong pi ban nga duai ka ne ka por ka menta si shau try unang ai bor ya pi bo fin shakri o fin ya ro ka kerteng ju bo fin pen krau ka kerteng ke jong o ngada duai ngada ngai in I ki jingle phala ke jong blai ha ke jim fi amdan ke khamla namar hau try ki baro ki long ki bala ngada krani ke jing suk krani ke jing khia ke jing kot ha ke yeng ke sem ke jong fi nga krani ke jing kar khu ke jong blai bo try kar khu fi lat ki ram ki sha ke jing le ki babon
jing pang jing stom kin kan ria taki korok ko ram ge jing bam sngo thu hayeng asam kata ka tension ha ka yeng ge jong pi kata ka jing bam sngo tanat nga kran ha ka kerteng ge jong jisu pakata ki lomba baro kin madan ha ka kerteng ge jisu ngada duai ngada ker khu ifi i be ka kamba ge jong ble ka ne ka ski ka ble bo fin men fin chat command ru na mar ka ne ka ski ka long ka ski jong ge jing het balara pila nget ji sha u ble per so bha bi ifi abo ble so bha un ai be jing kwa ka don jong fi duai nga kar khu kerteng ge jong jisu hallelujah amen but amen trai nga kar khu fi ha na ngai bore fi la ban wan chenero nga don ha singi ba ar singi balang si jan singi polisi to ding gi don ki wei pa shakri gi jong ble ni ga jaga fi la wan yo ban ya duai fi yo ban ya shakri lang yo ban ya shakri lamba ni ga tien ba ga jing duai ba ngai trai na kar khu fi ngin se shampat ba ngai hi trai na pan chai bor fi ngini kendo biang la chai kablesi bon amen